Kublai pibro kamtam ge parlok parjor ge bisa support ingam man kapor te mentakas ngi ngashna ge video namar ba ngala don haka state of shock ko ba ong namar ba ble yung ong ipi don we marat ukomen tomet hai nga pet ke to komen jo ong to screen hadu kan le komen ngam tip na ge igadaw namar ba de bang ariam kham akor ro hoy de bang le ikam sniu ro hoy ngklem le ike tade bang ariam klem akor ngariam ngaku kumno ngam tharai ba uno brun don hok ban kren po engi lene yenoi noru namar ba ni klem shem lapan khaw na phalau jongki mo rang sngo jonga ngail de ngai sho ibun gi kan thegi ba ariam klem akor wat lakatar ngam ju komen namar bangam sngo don hok kimde ki kun gi ti jonga kimde ki longki bahing bahasem jonga bangan sneng bangan pen i katai gane tang ba hakajing sngo jonga emperlok kini ki bru ki banut ban komen sniu hadu kan nem kini ki criminal minded te kini ki bru pihak husiar bhana ki namar ba khamta mi ki khun ki khti jung phi ki badang rit haba ki don ka mental ti kum nem la shai sisngi ki la ban bat gore ki khun ki khti jung phi ki badang rit ruma khamtam kini ki khenna ki badang lai saus nem la ne kini ki ba astang samlaru de husiar kum kini ki jaj bru hasnong hathau jung phi namar ba hakajing sngo junga this is not a normal kumta kan mo hindi ubru balong normal bo nut ban komen hadu kan ne kene klem da don daw nga de ka bru ko bisna content ang ban share ke bam ke di le nga pen ke bam ki di te halor katar ke nang yo daw le ne udang yo daw ban kren ne nga hadu kan ne te phiru ye bishar hi kum ki parlok junga namar bun ba nga ignore ini ki bru keren snu phi ignore ba hadu kan no ngan ignore namar ba udon put ike ba ro la da ki kren tang malu malaro ho ise hadu kan ne na ke ga daw ga nga kwa ban kali phiru da de ma phi phila ban ignore ko gini ke brew ha jing klem akor to phi taman post kene video nga smule ran tang bangam ban se namar nga kan ne ngalarang ba brew ha ngala jandap saw post nem kidang nut ban kren nga hadu kan ne kini ki khna ki bang khatsan khan ros nem ke use social media kat no thrai ki sha kren la ne ki sha long kan tho ki sha kren po habaku hakini ki jaj bakum kine phi hap husiar bai ki kun ki khti la jong ma pai ba tang kata hengan ong phi ta phir la da phi snyo ngakwa ba phini comment phini ong kum no halor kan ne ma tang kum ni kuble shibun